Hanin kasngi ka arpo arterik unailar ka Joint Action Committee jong kirang basnong ka walang kandai kunton ka baha apo ka imanong spong klala ban pelong ke jelang pat ba banyak kran halor ka jing sensyar don bor jong museum ka imanong spong upa em patrek sem yong kumjo usordar jong kani kathan hakni jelang ka bala pelong hamadan football ka ban hawa alang lawan simenta regi spangot kinong sonsnong kani kathan bakan top na ka kunton walang madan bitau mau keneng lait nong rem kendong walang mau jongka jaran wa lengai bat ka kentot perdeng kha kajing tmu hi ka ba khmat jong ka Joint Action Committee jong kirang basnong ka wa alang khandai kentot ban pelong ikini jelang kalong ban yo ikjing menjor na kinu songsnong halor kini jing sensyar don bo jong cm kani ke hima hadin ka jelang ka konhon jong ka bat CCTV kalayo ro ban yakran ba kinu ilam jong ka Joint Action Committee ke bal pen pau halor konong rem ba kila pelong ikini ke jelang bat ru halor kata ka jing sensyar don bor jong cm ka hima nong spong upa em patrek cm yo halor kani ganong rim kum usordar banengkong julum ya ka dorbar walang kendai kentoy kata kadai gawe kanong rim kabar kalong bat uklem ai jingken ya ke pisa tangka ba ai wai siap ai wai yo kabadai ka kamjong pat ba ka walang kendai kentoy nangta kabalai kalong ka jingdon jong uni usordal disping nongrang hadu menta ka yo walang kendai kentoy kadon ha kenrum kenram kabasau kalong baula isu NOC ha ka ar hajar khatsan syakinong ti siap katba ka high court kadang khang persya kabasan kalong udai uwei na uniu ba desping udai uwei na kinong yalam ban khang bat ban maham persya ya ga jing tebriu kabalajia ha ka sinong maujong ka kaban riu tarik benai ba juan arjar khatsan bat lasya ban eres no yu haka ar tarik ni ban riu ar hajar khan riu kani kalong gajing kini kilong kimat kumta kitay gijingle jong ba desping nong rang uladu jing shania hakipat ba jong walang khandai kentot lembat mengi girang ba sinong baro kumta ngila yaweng no haka ar tarik juan ar hajar khan riu tila daga district council kamle AA yagani ka kam ngin haban lekio persa sa ka kamra trikam jongki daw patba namar bakadai ka sensyar patba lani kan kitkli yaki kenrum kenram kesnong kathau hagani ka walang khandai kentot bat nang ta pade kabaar kalong bat lada katay kamat jing dawa kam trikam ngin haban yat daki way pat kilanti jong gaan hadu bangin dayo ya ka hok jing dawa jong ki patba kat kum ka riti sensyar patba yaw ne sordar ubang la debjet mangi te daga bayeng barok patba kenyang to yang to patba kiyang daga ba menjur ya ka ka ba khot ka Joint Action Committee bat kit khot ka committee jong ki dorbar snong kila jet ni penpau bagi patba kila menjulang bat nguniai sakmat habire na kakambat kabaya dei kini ki kam ki jongi man pen sngo so patba ya ka ba usim ulayu roi ya ka hok jongi patba dei lor katangi pelong ya ka jingalang patba mata ban pensai khamat patba ba ngide ban yo ka hok kumbalong hakari India berkuai ka demokrasi ka badai ka sensyar patba balengin sya yu roi kumbalong mene lajan sya khang no ka dorbar ka jongi ru hangne tang na kadau ba ukwa yang ikum ki nongelam kum charman sekretari ban pak kem no sendon yangi kane kalong ka ka bang une sordar ba disping nongrang kalong bait ban put lane bat subat jubor ya ka kam sensyar kadar hapo khandai ketoj berkuai bat une usim kum ta kile tang ban long usim diktator ban sensyar don bor ya ka hok jong pa klem da sngap syu ya ka ka ba upat ba utrang uang not hadin bangila ngim sene asu ine ba disping nongrang ngila yo ban jit ya iba swanding khasain kum sordar ba thamai khnang bo nu yatri kat pai ba nadu bangila weng yu ba disping ngila yo ban jit thamai ya swanding khasain kum sordar ba thamai bat ba pai ba bro namar ulau du sene amdai tangi kinong kit kam la de kinong elam jong ka Joint Action Committee ngai pai ba jong ka pai ba no susong jong khandai to bro we kila du ka jing senia ya no sordar barim de lor kata nungrim ngila yo ban jit yo sordar ba thamai ba swanding khasain bat pai ba kila ai ka jing kesan pa purai hadu menta